Ki nongelam ka new trap achek national movement ha ka jingkhan raya ka labor license sapo ki karkhana ki badon hakathan umyam kilalap sundan baladon hadu la ki spangut ki barjala ki balawan tre bela khlem kanu ka kot kasla ka babyang bat na ka liang ka seng kladawaru ya ki bor jong ka ki disi bakan simkhia ban khanra ya ki karkhana ki bapher ki badon hakani ka than ki bapun khen ya ki kandon an jong ka jalam Hagani ke jenik khenra jong ka HNM balalam khmat do ba pateng mising presiden ka HNM ribohai ha ka jingdon langru da kita khot jong sang kimi na lor ki bai kita khot ka HNM kilalap ru ba ka wai ka karkhana jong ka MN Socom Vanir Mills Private Limited kalapen khenya ka kendon jong ka tanat labor department da ka ba aikam ya ki arngot ki hebret ki belang hapo ka karta ka ba khatsan ne khan rusnam halor kani ka sang kalapen namjur ya ka te karkhana ka bala pentrei de khna ret bat ru ban pentrei hakikam ki ba e ka bala ban bu jingma ya ka jingem jong kim nagaleng ka senggala dawa ya katanat jong ka labor department bakan simkhia banjurib ya kum kini ki karkhana ki bapentrikam da ki hebret baru ban sim ya kilat kilenti ki bating e benrap susu uba mesing nagaleng jong ka seng SNM ribo district hakan ka singi wan ban khanra ya ki labor license hang ne hapo umyam industri area hadin bangilo i ba nagaleng ka seng nyu i ya ka jingjelai jong kini ki non tribal ki bawan tre hagane ka jaka de nak takadaw nagleng ka seng ngilawan hagane ka singibat adin bangilawan bat ngila shek ya ka labor license kaba ngilap babun na ki ba kimdon ya ki labor license ki ong ba ka labor license ka don hagi try are hadin bangilayo banekran bagi try ki ong bangidang le support disik konsil bat ki aidaw no mentau corona bangim syam layo lat ban le ya ki labor license hanrai nagleng ka seng ngimla man pedang ya kane namar kini ki bang i habaro ki distrik jong ka ribo distrik i ba ki bun hi ki non tribal ki trei klem ka labor license de nak daw nagliang ka seng sukhya bat ngiwan banjurip syaki di industri area kum saborni bat sani sadam ngiwan habang ngiwan i ba ki jelai bagi ni ki non tribal kane ka de gawai ka ba kamat ka ba nagliang ka seng sukhya khamta ma ki ni si ba manta ba ki khun samla ki jongi kimyo kam yo jamsu namar kari ka jingjalai pelat kini ginon tribal ngilo iba barok ki kam la sukulun kini ginon tribal de nak kadaw ka seng nakapor sa kapor kaya khenra ya ka labor license ba kini ginon tribal haba ki wan sa ka state ka jongi haba ki wan tre ki hab ban penbiang swa ya ka labor license bat ngi kerpat ru ya ka district council badan burom ba kadai ban late shaking syaki industri area ki badan haberni bat apo dam bagi dai ban syek ba kini ginon tribal ba kidai bandon ya ka labor license namar kane kawan rak ka jingonong ya ka district council lara kini ginon tribal ki apply ya ka labor license bat nagaleng ka seng nginom song thai tangkumne hanai nginangya sakman ban khanra ya kini ki non tribal ba nginom island hane kari ka jongi bakin lemon bakin trai kat mamon namar nyo i kini singa banta ya ka jingjalai kini ginon tribal dei ba senjor kajing trekam nagaleng jong ka district council nginang penjur kini ki jinglek khanra ki jongi ya kini ki non tribal hagane ka jing jurip ka jongi nagaleng ka seng SNM ngilalap hagane ka MN Somil hangne hapo umyam ngilalap bagi pentrei ya kini ki khanarit ki ba hapo minor age ki ba khanriu snam karta kane ka long bean hagabaide man pentrei ya ki khanarit hapo kini industri area nagaleng ka seng ngidang ya sakmat ban budin yo lese gidang dolpat kiwai ki factory ki ba pentrei ya ki khna ret ngi MN Somil hangne hapo dam ka ba sa tre wat ya ki khna ret ro kane kade ge jingkhwan mantoy jong kade ka Somil leng jongi ka seng dawa ya ka labor department bagade ban simkhia ban sek ya gine ki labor ki bawan tre na sabar bat khamtam ya gine ki khna ret ki ba pentrei haki industri area bat nagaleng ka seng ngi kerpat syaka labor department ba kare ban le no mardor ban le syak ya kini ke bro